Kane ka dei ka season 2 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba 25. Kita ki briew baroh ki la ïa peit ïa ka sopti jong u Jack, ha kaba la ïohi shai bha ïa ka logo jong kata ka hotel. Hato phi pyrshang ban leh mynleh kum u briew uba riewspah? Hato phi la klet ban bujli ïa ki sopti jong phi na ka daw ba phi kyrkieh? O, nga la tip mynta ba une u briew u dei uba ju trei kum u waiter, tangba u la klet ban bujli. Ka Kalista ka la kren da ka jingsngew shrai. Kumno nga shah shoh ha u waiter, ka la pyrkhat. U Jack u la peit shapoh bad u ïohi ïa ka logo kaba print ha kata ka sopti kaba dei jong ka hotel. U khlem poi pyrkhat ban peit bha ïa kata ka sopti ha ka por ba u bujli dang myntan. Ka Kalista ka la tan ïa u Jack bad ka la ai ïa uta u bilor ha u Jack. Ka ong, "Shim, shoh ïa nga mynta." Ka Kalista ka pyrshang ban pynshrai ïa u Jack, ka ngeit ba u Jack un ym nud ban shoh ïa ka, bad ka la ai ruh ïa uta u bilor. "Haha, nga thikna ba une u briew un ym nud ban shoh ïa nga. Kumno u waiter un don ïa ka jingshlur ban shoh ïa ka Kalista Cole da u bilor wine?" Kita ki briew kiba ïalum hangta ki la sdang ban kren. "Une u briew un ym nud ban khih. Hato u la sheptieng ne mynta? Nga tharai un ym nud ban shoh kylla ïa ka Kalista kumba long kito kiwei pat ki kynthei dang myntan. Nga ruh nga pyrkhat ïa kata kajuh hi." Kumta baroh khoit ki la ïarkhie beiñ ha kata ka por. Kumno un nud ban shoh ïa ka Kalista? U dei tang u waiter. Un ym nud da lei lei ruh ban shim ïa u bilor wine na ka kti jong ka. "Nga tharai phim nud ban tied ïa nga, te balei pat phi wan shane ban show off?" Ka Kalista ka la ong da ka jingkmen. U Jack u la peit ïa ka Kalista bad u la shu kyrngah. Kumta u la ai bad pynphai ïa uta u bilor wine sha ka Kalista. Ka Kalista ha kata ka por ka la rkhie ba heh. "Nga tharai um nud ban shoh ïa kane ka kynthei." Baroh ki briew ki la dap da ka jinglyngngoh namar ba u long u briew uba khawpud bad uba tieng eit. U dei shisha u briew u bym lyrkam namar ba um don ïa ka jingshlur lane ïa ka jingnud ban shoh kylla hadien ba la shah kren beiñ ha ka kynthei. "To, nga la dep ban ai ïa phi ïa ka lad, hynrei phi khlem nud ban shoh ïa nga," ka Kalista ka la ong da ka jingsngew shrai. Bad mynta ka la mut ban shim ïa uta u bilor wine ban tied ïa u Jack na khlieh jong u. "U bilor wine jong phi u long uba thylli. Nga kwah ban pyndonkam da une," u Jack u la ong kynsan. U la shim ïa uta uwei pat u bilor wine uba khlem pat pyndonkam na kata ka miej bad u la tied ïa ka Kalista na ka khlieh jong ka. Kata ka jingsawa la ïohsngew bha ha kata ka hall. Kata ka wine kaba saw ka la tuid ha kata ka jaka. Baroh ki briew ki la ïasngap ha kata ka por. Ki la dap da ka jinglyngngoh bad da ka jingkyndit. Hato u la tied shisha ïa ka? Hato kane ka dei ka jingphohsniew? Baroh ki dap da ka jingkyndit ha kata ka por. Ka Kalista ha kata ka por ka la lynñiar namar ba ka la pang eh. Ka la tap ïa ka khlieh jong ka da ka kti bad ka la lynñiar namar ka jingpang. Ka kynja ba long um ka la tuid na ka khlieh jong ka. Ka long kaba eh ban ong ba ka lah ban dei ka snam lane ka wine. "Ka khlieh jong nga ka pang." Ka Kalista ka la ïam bad ka la lynñiar bad ka la thiah hangta ha madan. Ka Sweety ka la peit ïa u Jack, kam don jingsheptieng shuh. Ka la sngewktah ha ka mynsiem bad ka la lyngngoh ïa kaei kaba u Jack u la leh na ka bynta jong ka. Ka tip ba u Jack u long u briew u bym ju nud ban ïania bad kiwei pat ki briew. Ka tip ruh ba um ju shoh ïa kiwei pat ki briew. Hynrei mynta u la shoh ïa ka Kalista tang na ka bynta jong ka. "Kumno phi nud ban shoh ïa nga?" Ka Kalista ka la ong da ka jingbitar. Ka la ïeng nangta na madan bad ka la dap da ka jingkyndit namar ba u waiter u nud ban shoh ïa ka. Ka la shim ïa u bilor wine bad ka la wan tur shajan. Ka la mut ban ai jingsneng ïa u Jack bad kan tied ïa u haduh ba un da ïap da uta u bilor wine. Ka Kalista kam tip lada ka dur ka jong ka ka la mynsaw ne kumno, hynrei ka shu ïohsngew ïa ka jingpang na ka khlieh jong ka. Kumno u nud ban shoh ïa ka Kalista? U dei tang u waiter, u long shisha u briew uba bieit. Kita ki briew kiba lum hangta ki la ong, "Hooid, une u briew un sa ïap beit mynta ka sngi. Sngap, sngap, u Savi u la wan shane, u la wan shisha. Ka jingim jong une u briew ka la kut beit mynta ka sngi namar u Savi u la dap da ka jingdom." Baroh ki briew ki la kwah ban ïohi ïa kaei kaban sa jia. "Phi nud ban shoh ïa nga, mynta ka sngi phi la ïap." Ka Kalista ka la hla da ka jingdom. U Jack u peit ïa ka bad u thap ïa ka ha kata ka por. U kwah ïa ka ba kan mad ïa ka jingjynjar shiphew shah kumba ka la leh ïa ka Sweety. U Jack u la rah ïa ka kjat jong u bad u la kynjat ïa ka. U ïohi ba ka Sweety ka la bat na ka kpoh jong ka dang myntan. Bad kane ka pyni ba ka Kalista ka la kynjat ïa ka Sweety na ka kpoh kham mynne. Ka Kalista ka la ïam namar ka jingpang. Kumno phi nud ban kynjat ïa nga, ka la ong da ka jingbymlah ngeit. Ka la kwah ban ïeng, hynrei u Jack u la kynjat ïa ka na ka dur khmat ha kata ka por. Hynrei, hato phi kynjat ïa ka? Mynta ka sngi phin ym lait ban mih nangne, don ba ong da ka jingdom. U Jack u la peit shata bad u ïohi ïa u briew uba wan. Hato dei ma phi uba ong ïa kata? U Jack u la ong da kaba jai jai. Hooid, ym don na pdeng jong phi uban lait ban mih nangne, namar phi la shoh ïa ka Kalista, la ong u Savi. U la peit ïa u Jack da ka jingdom. U Jack ruh u peit ïa uta u briew. Phim lah ban shoh ïa ka Kalista kumne namar phin sa ngat ha ka jingjynjar. I paralok jong phi ruh i long i briew iba stad namar ba im nud ban shoh lane ban pynphai kylla hadien ba i la ïohsngew ïa kaei kaba nga ong, la ong u Savi da kaba suki. Hato phi ong ba ka don ïa ka lad ban shoh ïa ka dang mynta? U Jack u la ong bad u peit ïa u Savi ha kata ka por. Hooid, ka long ka briew kaba sian bad kaba stad. Ka tip ïa kaei ka jingjynjar lada ka shoh ïa ka Kalista. Hynrei tang ma phi u bym tip ïa kata, u Savi u la ong bad u la peit artat ïa u Jack. Baroh ki briew ha kata ka por ki la ïasngap. To, ngan kylli ïa phi mynta sa ïa kawei ka jingkylli. Hato dei ma phi uba pynsangeh ïa ka mynta? U Jack u la ong. Hooid, ka dei. Dei ma nga uba pynsangeh. Ka long ka briew kaba sian bad kaba stad, ym dei kum ma phi, u Savi u la ong da kaba khor. Baroh ki briew ki la ïa peit ïa ki. Hato u Jack mynta u la sngewthuh ïa kaei ka jingjynjar kaba un sa mad haba u ïohsngew ïa ka jingong jong u Savi? Ka bha ïa phi ba phin sangeh noh ban shoh ïa ka mynta. Lada phi ai bteng, ka ïing ka sem jong phi baroh kawei kan sa mad ïa kajuh ka jingeh, u Savi u la ong da kaba khor. Hynrei u Jack u la peit ïa u bad u la kynjat eh ïa ka Kalista na ka kpoh. Ha kata ka por ka la lynñiar namar ka jingpang bad ka la tap ïa ka kpoh jong ka da ka kti. Baroh ki briew ki la dap da ka jingkyndit. Kaei kaba jia kumne? Kumno u Jack u dang nud ban shoh ïa ka, wat hadien ba u la ïohsngew ïa kaei kaba u Savi u dang ong mynta? Hato um kwah shuh ban im ha sla pyrthei? Hooid, nga dang shu dep kynjat ïa ka mynta, u la ong da kaba jai jai. Phi, u Savi um sngew lah ngeit. Kumno u Jack u nud ban kynjat ïa ka ha khmat jong u? U Savi u la ong ïa u Jack, mynta ka sngi phin sa ngat beit ha ka jingjynjar. U Jack u la thap ïa u Savi ha kata ka por na ka dur khmat jong u. U la dap da ka jingkyndit. Kumno u Jack u thap sa ïa u ruh? Baroh ki briew kiba peit bad kiba don hangta kim poi pyrkhat ba u Jack un thap sa ïa u Savi. U Savi u la tap ïa ka dur jong u da ki kti bad u la peit ïa u Jack. U la dap da ka jingdom. Kumno une u briew u nud ban shoh ïa nga? Hato phi tip nga dei uei? U la ong da ka jingbymlah ngeit. U Jack um kwah shuh ban sngap ïa u. U la shim ïa u bilor wine uba don ha kata ka miej bad u la tied ïa u Savi da ka khlieh. Ka wine ka la hoi ha ka dur jong u bad ha ka met ka phad jong u baroh kawei. U Savi u la tap ïa ka khlieh da ki kti jong u bad u la ïam da ka jingpang bad da ka jinglynñiar. Ka Kalista kaba la shah kynjat ha u Jack ka la dap da ka jinglyngngoh. Kumno kane ka lah ban long bad une u briew u nud ban kynjat ïa u Uncle Savi? U Jack u la ïaid sha jan jong u Savi bad u la thap biang ïa u. U ong, hato phi nud ban pynsangeh ïa nga? U Savi u la dap da ka jinglyngngoh. Mano ban poi pyrkhat ba uwei te un shoh ïa ka Kalista bad ïa u Savi. Mynta ka sngi te la wai beit, ka Susan ka la ïaid shata bad ka la dap da ka jingsheptieng. U Savi u long u briew uba don bor. U dei ruh u briew uba pynlong ïa kata ka party ha kata ka janmiet. Hato une u briew uba khot ïa ka Sweety da kaba ïeit u dei u samla jong ka? Ka Susan ka la pyrkhat ha lade. Ka Susan kam sngew lah ban ngeit ïa kita baroh. Sweety, hato u dei u samla jong phi? Ka Susan ka la ong da ka jingkyiuh. U samla jong nga, hooid u dei u paralok jong nga. Ka Sweety ruh kaba la kyndit ha kata ka por kam poi pyrkhat bad kam khmih lynti ba u Jack un shoh ïa u Savi bad ïa ka Kalista. Bad kane ka dei tang na ka bynta jong ka. Ka Susan ka la pyrkhat, o, u dei u samla jong phi. Balei pat u don ha Central City? Hato um dei ban don ha Ocean City mynta? Hato u la bud jar jar ïa ka Sweety namar ba u khuslai shaphang jong ka? Lada ka long kumta, une u briew um dei uba sniew bad u dei uba bha. Tang ba mynta ka sngi ngi la kut, u la shoh ïa kine arngut. Ngim lah shuh ban phet na kane ka jaka. U samla jong phi u la pynngat ïa ngi ha ka jingjynjar kaba khraw. Ka Susan ka la ïam ha kata ka por. Ka tip ba ka company jong ka ruh kan sa mad ïa ka jingeh namar kata ka jingjia. U Jack u la thap biang ïa u Savi ha kata ka por. U Savi u la ïap ler. U la ïeng, haba u ïohi ba ka Kalista ka la pyrshang ban phet, u la thap biang ïa ka ruh. Ka Kalista ka la ïam bad ka la kyllon ha madan. Kumno phi nud ban thap biang ïa nga? Mynta ka sngi ngan sa pynïap beit ïa phi. Ka la sei ïa ka phone jong ka ban call ïa u kpa. Baroh ki briew ki la ïa peit. Hato une u waiter un dang nud tharai ban thap ïa ka lada u Tyson Cole u don hangne? Haba ka ïohi ïa u Jack uba ïaid sha jan jong ka, ka Kalista ka la ïeng pynkloi. Ka sheptieng ba u Jack un knieh ïa ka phone jong ka ha kata ka por. Ka la halla, sngewbha ban ïarap ïa nga, une u briew u shoh ïa nga. Ka jingpyrta jong ka ka long kaba jam bha, ha kaba la pynlong ïa ki security guard ba kin wan pynkloi. Kaei kaba jia, uwei na ki security guard u la kylli, u waiter na ka hotel jong phi u la shoh briew. Hato phim ïohi ïa kata? U dei une u briew uba shoh ïa nga. Ka Kalista ka la halla. Ki security guard ha kata ka por ki la peit ïa u Jack bad ki la kyrngah. Em, sngewbha ban map. Une u briew um dei u waiter na ka hotel jong ngi. Kumno? Une u briew u phong ïa ka uniform jong ka hotel jong phi. Hato phi pyrshang ban ïada ïa u? Ka Kalista ka la halla. Ka Kalista ka la mut ban ïathuh ïa u kpa jong ka bad ban phah pynshitom ha u ïa kita ki security guard, namar ba ki nud bad ba ki shah ïa u waiter ban shoh ïa ka. Ka Kalista ka la sei ïa ka phone jong ka bad ka la call ïa u kpa ha kata ka por. Ha ka mala kaba shalor duh jong ka hotel Luna, ka Karen Lee kaba dang peit ïa ki kot kiba donkam. Hynrei kynsan kynsan ka phone jong ka ka la ring. Ka la peit ïa ka phone jong ka, ka la ïohi ïa ka kyntien Lokan kaba paw ha kata ka screen. Ka la phuh samrkhie bad ka la shim ban kren ïa kata ka phone call. U Jack u long shisha uba phylla. Hato phi la ïakynduh? Nga ïohsngew na ka Betty ba u leit sha Central City mynhynnin ka sngi. Nga tip ba u don ha Central City mynta. Nga kwah ban ïathuh ïa phi. Hooid, u khun ba ïeit jong phi u don shane sha Central City. Bad nga la phah ïa ki briew jong nga ban ïada ïa u. Mynta u ïashoh ha ka hotel. U ïashoh? Ka Karen Lee ka la kylli da ka mynsiem kaba sngewkhia. Hato u Jack u ïashoh? Hooid. Tangba katkum kaba nga ïohi na ka video, u Jack um pat long uba tbit ha ka kam jingïakhun ban ïaleh pyrshah ïa ki nongshun. Phi kham lah bad kham tbit ma phi ban ïa u. Te lano phi kwah ban hikai noh ïa u ïa ki skills? Kata ka kynthei kaba dang samla ka la ong. Kane kam pat long kaba donkam ïa mynta. U dang khynnah, u donkam shuwa ban experience bad ban tip kham bha shaphang ka jingim. Nalor kata ruh, ka jingïakhun ka long hapdeng ka jingim bad ka jingïap. Kan kham bha ïa u ba un ïoh jinghikai ynda u la kham heh. Ka Karen Lee ka bun jingmut jingpyrkhat na ka bynta u khun ba ïeit jong ka. Hadien katto katne second ka la kylli. Te u long kumno mynta? Hato u la mynsaw? Em, ngam kwah ïa u ba un mynsaw ha Central City. Wat nym khuslai. Kata ka kynthei kaba dang samla ka la jubab. Ka Karen Lee ka la sngewsuk bad sngewthanda ka mynsiem jong ka. Ka la ong, to sngewbha ban ïarap ïa nga ban peit bha ïa u khun jong nga. Wat nym shah ïa u ba un mynsaw haduh katta katta. Hooid to, ngan sa leit ban peit ïa u mynta. Ngam pat ju ïohi ïa u mynno mynno ruh. Kata ka kynthei kaba dang samla ka la jubab. Hooid, ka Karen Lee ka la ong. Hadien kata ka la buh noh ïa ka phone. Kata ka kynthei ka long kaba bhabriew bad kaba jrong. U shñiuh jong ka ruh u long uba itynnad. Ka la shong ha kata ka kali Rolls Royce ha Central City. Ka la ong pynkloi ha kata ka por, sngewbha ban leit sha King Cross Hotel. U driver u la ong, hooid to, bad u la ïaid sha King Cross Hotel. Ka Kalista Cole ka la peit ïa u Jack. Ka la phone ïa u kpa jong ka dang myntan, hynrei um don ba shim lane jubab ïa kata ka call. Ka la bun jingmut jingpyrkhat namar ba ka la dep ban phone la bun bun sien. Tip u kpa jong ka u leh aïu. Uncle Savi, ka Kalista ka la ïaid sha jan jong u Savi uba thiah hangta ha madan. Ka hap ban pynkyndit ïa u. Lym kumta kan sangat ha ka jingjynjar kaba khraw ha kata ka sngi. U Savi uba la ïap ler namar ba u Jack u la tied ïa u da u bilor waiñ na khlieh. Ka Kalista ka la khot ïa ka kyrteng jong u la katto katne sien, hynrei u khlem tip briew. Ka Kalista kam tip shuh ban leh sa da kumno. Kumta ka la theh da ka waiñ na ka dur khmat jong u Savi. Hynrei kynsan kynsan u Savi u la kyndit bynriew ha kata ka por. Uncle Savi, nga la call ïa i pa jong nga tangba nga khlem ïoh. Wat haba nga la pyrshang la bun bun sien. Sngewbha ban phah wan da ki paralok jong phi ban shoh ïa une u briew. Ka Kalista ka la ong bad ka la ïarap artat ïa u Savi ba un ïeng. U la peit ïa u Jack da ka jingdom. La bun bun snem bha ym pat ju don ki briew kiba nud ban shoh ïa u lane ki ban leh ïa u ha kata ka rukom. Une u briew mynta ka sngi u hap ban siew ïa ka bainong bad u hap ban mad ïa ka jingjynjar, u la ong da ka jingdom. Kita ki briew kiba ïalum hangta ki la kwah ban ïohi sa ïa kaei kaban sa jia. U Savi u la dom bha mynta. Nga tharai ïa kane ka party kaba pynlong mynta ka sngi ruh yn sa cancel noh. Uwei na kita ki briew u la ong. Hooid, u Savi u dei uba pynlong ïa kane ka party ha kane ka janmiet. U la dep shah shoh haduh katne. Hato un shu bteng ïa kane ka party? U Savi u la peit ïa u Jack bad u la pyrkhat ba une u briew un sa ïap sa tang shiphang. Call ïa u boss jong phi mynta. U Savi u la kdew ïa u security guard bad u la ong. U security guard da ka jingbym banse u la ong. President Savi, une um dei shisha u nongtrei hangne. Hato phi kren kai ne kumno? Ka Kalista ka la ong da ka jingbitar. U Jack uba phong da kata ka sopti uniform jong ki waiter jong kata ka hotel. Ka Kalista ka la pyrkhat hato ka ïohi bakla, kumno pat une u briew u phong lada um dei u waiter. Une u briew lehse u la tuh ïa kane ka suit, ka la pyrkhat. U security guard um nud ban pynphai nia ïa ka Kalista. Hynrei kum u security guard kumno u khlem ithuh ïa u Jack ba u dei u waiter jong kata ka hotel. To, ngan ym pyrkhat ei ei shuh lada u dei u waiter jong ka hotel ne kumno. Sngewbha ban call ïa u boss jong phi bad ïathuh ïa u ba ngan sa shoh briew mynta ka sngi bad ngan sa shim ïa ka jingkitkhlieh lada jia kumno kumno. U Savi u la ong da ka jingdom ha ka por ba u peit ïa u Jack. Kita ki security guard ki la sangeh shiphang. Nangta uwei na pdeng jong ki uba pyndonkam da ka walkie-talkie u la phone ïa u manager. Ka long kaba eh na ka bynta jong ki ba kin don ïa u contact number jong u boss. Ïa ka sur jong u manager la ïohsngew lyngba kata ka walkie-talkie. Hadien kata u security guard u la ong ba u boss jong ngi u don shabar, u khlem don shane. Kaei kaba u mut ban ong ba ym lei lei shaphang kata ka kam. U Savi u la dap da ka jingkmen. U la sei ïa ka phone jong u ban call ïa ki paralok bad ban phah wan shibun bha ban shoh ïa u Jack haduh ban da phlei snam bad haduh ban da ïap. Khublei shibun Uncle Savi, ka Kalista ka la dap da ka jingkmen. Ka la peit ïa u Jack bad ka la ong da kaba khor. Dem khohsiew mynta. U Jack u peit ïa ka da kaba jai jai. U la sei ïa ka phone jong u bad u la mut ban call ïa i mei jong u ban pan jingïarap ha kata ka jingeh kaba u ïakynduh. Hynrei ki don ki briew palat 10 ngut kiba la rung ha kata ka hall. Kumno ki stet kumne? Baroh ki briew ki la dap da ka jingkyndit namar ba ki don shibun bha ki briew kiba ïarung. Hato kine ki briew kin shoh ïa u haduh ba un da ïap? U Jack u khlem pyni ïa ka jingsheptieng ha kyndur khmat jong u. Ka Susan kaba la dap da ka jingkhuslai ka la kyllon ha madan namar ba ka thikna ba ka lad ka lynti ka la kut na ka bynta jong ka. Ka Sweety ka bat ïa ka kpoh jong ka bad ka la ïaid sha jan jong u Jack da ka dur khmat kaba thang ïong. Jack. Ka mynsiem jong u Jack ka pang haba u ïohi ba ka Sweety ka khuslai na ka bynta jong u. U la ong, wat khuslai bad kane kam lei lei. U Savi u la ong ïa uta u briew, nga sngewkmen ba phi wan shane, sngewbha ban shoh ïa une u briew bad nga sa siew ïa phi hadien kane, ka dor ka long kumba ju long hi. U Savi u tip ba u Alex u don sha jan ha ka por ba u call ïa u dang mynta. Bad mynta u ïoh ban peit ïa kata ka show kaba itynnad bha. U Alex u peit ïa u Savi ha kata ka por, khlem poi pyrkhat u la thap ïa u Savi na ka dur khmat jong u. Baroh ki briew ki la dap da ka jinglyngngoh. Kaei kaba jia kumne? Balei u Alex u thap ïa u Savi? U don sha ka liang jong no? U Savi u la ktah ïa ka dur khmat jong u da ka jingbym lah ngeit. Ka Kalista ruh ha kata ka por ka la kyndit. Balei u thap ïa nga kumne? U Savi u la kylli da ka jingsngewsih. U Alex um ong ei ei, u la rah kti biang ban thap ïa u Savi sa shisien. U la kyllon ha madan ha kata ka por bad u la pang bha. Kita ki briew jong u Alex ki la sdang ban shoh ïa u Savi ha kata ka por. Tang 10 second hadien, u Savi u la ïap ler biang. U Savi um lah ban sngewthuh lane peiphang kaei kaba jia hashwa ba un ïap ler namar ba u don ka jingïadei kaba bha bad u Alex. Balei u Alex pat u shoh ïa u mynta? Baroh ki briew ki la dap da ka jingkyndit bad da ka jinglyngngoh. Ym don ba poi pyrkhat ïa kane ka jingjia. Kita ki briew ki la nang mutdur ba u Jack un sa shah shoh. Hynrei kumno shah shoh pynban da u Savi? Phi, ka Kalista ka la dap da ka jingdumbuit. Kaei shisha kaba jia kumne? Ka la sei pynkloi ïa ka phone jong ka ban call ïa u kpa. Hynrei ha kata ka por la ïohsngew ïa ka sur jong u kpa uba hylla lyngba kata ka phone. Ka la kylli da ka jingkyndit, jia aïu pa? Nga shah shoh. Phi leh aïu khun? U Tyson Cole u la kylli. Ka Kalista ha kata ka por ka la thang ïong. U kpa jong ka u long uba don bor bad uba riewspah. Kumno ma u ruh u shah shoh? Slap! U Alex ha kata ka por u la thap ïa ka Kalista. Ka Kalista ka la kyllon ha madan bad ka la ïam ha kata ka por. Ka dur khmat jong ka ka la dap da ka jingsheptieng. Jah, aïu kumne? Ngam lah shuh khun ban shah ïa ka jingshah shoh. Sngewbha ban pan map na u briew uba phi pynsngewsih mynta. Hadien ba ka la ïohsngew ïa kata, ka Kalista ka la peit ïa u Jack da ka jingbym lah ngeit. Ka Kalista ka la ïaid sha jan jong u Jack bad ka la dem khohsiew ha khmat jong u. Baroh ki briew ki la dap da ka jinglyngngoh bad da ka jingkyndit. Ka Sweety ka la tap ïa ka shyntur jong ka da ki kti bad ka la peit ïa u Jack, uba khlem pyni ïa ka jingpher ha ka dur khmat jong u. Ba ïeit, balei kane ka briew ka dem khohsiew ha khmat jong phi? Ka la pyrkhat. Ïa kane ka story yn sa bteng ha ka sngi Saitjaiñ jong kane ka taïew. Khublei shibun ïa phi baroh.